Kublai ki viewers, ki paralog, ki paradok, ki parasnam. Ban leng ba ka ni ka video, ngakwa ban wan ra khmat ka jongpi, ngakwa ban pen i khmat ka jongpi. Let's say don up deng jongpi ki balat tip, bat don up deng jongpi ki bam pat tip ru ya kan ni. Bat ka ai ka bang kwa ban pen i, bat ka ai bang kwa ban wan ra khmat jongpi, bat tongin ya pit shua menta, ya kan ni ka pus ka ba konrat sangma. U chief minister jong ka jela mek laya ka jongi, upus leng ba ka Facebook page, upus support social media. Pada pagi i ya post ke upos support social media, po Facebook page ke jong u. Ngi i kemba kata ka make laya games, kalong ke TikTok, kalong geran hadu kata-kata, bat kawan ra ya ke jing yok mensim, kawan ra ya ke jingkermen, nak banta kalawai jong ki kun samla, jong ke jela ke jongi. Handrai ka ai ke baje pat, bat ka ai ke badon selendat jong kan ne. Ngin pat tip ya ke jing shisha. Te tongin ya page menta, bat ngawan ra khmat jong pi menta. Let's say don up deng jong pi ke bang pat page, ki bang pat yo i. Pet mentah, kai ke bajia mentah, ya kini ki rang ki thei le kai jong ke jela ke jongi. Kumnu kini ka sarkar meklaya, kumnu kini ka sarkar MDA, kale ya kini ki rang ki thei le kai jong ke jela ke jongi. Ngini pet mentah ya ke jaka sa ke jongki, ngini pet mentah ya ke jaka thia ke jaka dem ke jongki. Ngim tip saya ka bam ka dik lei ka long kumno. Bat ningkong ke jing duk jing kermen, ke jing rit mensim, ke jing selsi, ke jing siau diau. Natharai kini ki rang ki thei le kai, ki banyak sim mentah. Haga ni ka meklaya games katno ka pendiau mensim yaki katno ka penrit mensim yaki katno ka wanra ka jingduk jingkermen yaki bat khantam ru yaki kmi ki pa ki bala pha yaki khun jongki pan le sim mentah haga ni ka meklaya games ki perkhat ba ka sarkar meklaya kala penbit penbiang nak benta ka jakat thia ka jakat dem namta ka jakat sa ka jongki namta ka bam ka di ka jongki hanrei penban ngiyo i hang ne ya ka jing sisa ba kumno ka sarkar meklaya kale ya kini ki rang ki thei le kai jong ka jela ka jongi pat ka jingle jong ka sarkar meklaya ka jingle jong ka sports department ya ki rang ki thei le kai jong ka jela ka jongi kumne kawan ra ka jingle ran kawan ra ka jing ja buram kawan ra ka jing pen herdor hadu kata-kata ya ka jela ka ba i ka jongi na lor la dang kan mau ka jela meklaya kawan try du abya dei bat ka jing khut ka jing suba na pedang ki wei pat ki jela hang ne po kari India menta lei nginang sakhi bat nginang yo isu bat kumno ka sarkar meklaya bat kumno kani ka jakasa jong gini kirang ki thei le kai ngini pet ya ka pen khana se kalong kumno ngini pet kani ka jakat thia ka jakadam ka jongki se kalong kumno habak pet ka jakat thia ka jakadam ka jongki i kumba ka dei ka jaka semasi ka bat thia ki blanki masi ki et haju ki jung haju ki thia haju ki blanki masi te kam lei ken la da phile kam taru hanrei perkhat se perkat yela dia bu yela dia ka jaka jong kini ki rang ki thei le kai jong ka jela ka jongi sale ya ki kumne sei pila bret ya ka mang tengka ba pila mang kerpang nak benta ka meklaya games sei pila bret ka mang tengka ke bala mang kerpang namta ka sports department bala tangi pet le kat kum ka tei ka budget jong ka sport policy arjar phuai arjar phuar taki spa krur bat menta ka jingkeli ka long ba syai pi bread cut ya kene ki spa krur ka ba ka dei ka mang nak benta kirang ki thei le kai jong ka jela ka jongi latangi pet ya kirang ki thei le kai ki bali sim menta syaki wei pat ki state hang ne po kari India phim judon rengkat bat ki latangi pet haba ya dei bat kirang ki thei le kai ki bali sim menta syaki wei pat ki ri jong ka perthai ban mi khmat ya kene ka jela ban mi khmat menta ka ni ka ri India ka jongi phim syam la don rengkat bat ki hak ban sacrifice i dala dia ki hak ban mat ya sibun ki jing ki jing cencar hadu ba teng apa ki wan pai ki wan ra ya kanam ka buram kin wan da ka khmat pu samar ki kin yo ban ya shat ban ya kemen ban ya thap keti bat ki pat ba rei ki wan da ka jing jau umat ta pi ong ba pi kwa ban rat ding khong ya kita ki anti social element ki belong persya hang ne po ka imlang ka salang ka jongi wan ra kita ki awareness program ki ba per ban keren persya ya udrox ki anti social elements pi penlut da ki paulak da ki cruise ka mentoy pe penlut kum tu haba ya kani ka wei ka rensan ka balong kerensan ban rat kong ya kita ki anti social element ban penslur pat ki kun samla ban rung syaki kam sports hanrei pi penduk jingkermen yaki pi pen red mensim yaki pi pen ngausi pi pen diau ban yaki de manu ban kit klik pat lara kum gini ki anti social element kin kharoi yang nepok ke jela ke jongi kamen toy kum kita ki badon ke jingkit klik ban penlong kita ki awareness program apa ya ka ni ka rensan ke bapaka ban rat kong ya kita ki anti social element phim khanh kor phim nyok kor wat ni kini ki rang ki thei le kai ki bala don lupa ka sap ka phong ka joki phim khanh kor bat haswa bangan penkut ya ka jingkren na kentu bat ngabu hang ne ka jingkeli
Babalai ko sorkar meklaya pi penslam ya ka intensif jong ki aspa an ripu saungut ki atlet jong ka jala ka jongi. Pat nga kwar wan bu ka ni ka jingkli hang ne ka long ba. Kalit sya ai bat ka don ha ai kate ka hok jong ki aspa an ripu saungut ki atlet jong ka jala ka jongi. Bala mang kerpang nam ta jong ki nga kwa ban bu ka ni ka jingkli ka long ba. Hatu pilap sakun. Hatu pila ai ki kun ki kti jong pi ban tit kali. Hatu pila ai ki kun ki kti jong pi ban tit bad tit skuti. Kan mau kam dei ka hok ka jong pi kan mau ka dei ka hok jong ki aspan rup saungut bat wat dam pen slam dei ban ai no mardor ya ka hok jong ki aspan rup saungut lum kumta ngin sa wat da ka RTI bat that madan ya ki jing sisa baro ba hatu ki aspan rup saungut ki la yo ne am ya ka ne ka intensif ka baki dei ban yo te leng ba ka ne ka video ai kublai ya ki kun samla ki ba yishim menta ha ka ne ka meklaya games menta wat la ka sorkar kam khankor kam khan buram ye pi ya ka jing Tristom ya jing la ka jong pi ri le kai pha na du ka min sim ba phin la ban wan ra ya ka nam ka puram nam ta ki snong ki thau nam ta ki district ki jong pi bat nam ta ka yeng ka sem ka jong pi bat kham tam e ya pi ru ban nang kan tiu shu ya ka sap ka pong ka ba pi don blai un kur khu ya pi khu blai si bun ngin se kan du bat ha ki wei pat ki video